Jingbam khlung. Shano. Khublei, khublei, khublei. Te ka step basuk bakmen ïa phi baroh paralok. Ka dei kata ka Kynshi view point kaba ki ong. Te ngi ïa wan nangtai na west, kane ka jaka ka dei hapoh Eastern West ne. Hapoh Eastern West jong kane ka jylla Meghalaya jong ngi, kane ka view ka dei kaba itynnad bha. Mynne ha ka por kaba nga mih na ïing sa kaba ka khriat artat ba ngi ïa wan da ka bike te ka jur bha ka jingkhriat, hynrei ynda ba la wan hangne pat ngi ïohi ïa ka jingitynnad jong kane ka jaka, ngi ïohi ïa ka jingitynnad ïa kane ka lyoh khyndew kaba U Blei u la thaw kyrpang ryngkat ïa kane ka jaka, kane ka dei ka Kynshi them kane. Nangta pat dei ter ter kane ka lynti ban leit sha Nongshillong. Nangta katei pat dei ka dei sha Peit Mihngi, nangta shatei, nangta Sepngi shatu shaneng, nangta shati. Te kane ka dei ka jaka kaba itynnad bha, kawei kaba nga mut ban ong ïa phi, kito kiba smat ban khie step, kin ym sep ei, kin ym sngew duhnong lada phi wan ha kane ka jaka, kane ka jaka ka long kaba itynnad bha. Nga ïohsngew mynshuwa ki dang shu ïa wan da kaba free, ngam tip mano ba ïalap nyngkong ïa ka jingitynnad jong kane ka jaka, lehse ki trai shnong nangne. Hynrei mynta pat ki la shim ba i rung 20 tyngka, te 20 tyngka, hynrei lada phi wan sha kane ka jaka phin ym bynnud ïa ita i 20 tyngka. Te kane ka dei ka jaka kaba nga ju shah ju ïohi la slem bha na ki paralok lyngba jong ki social media ban pyni ïa ka jingitynnad jong kane ka them, kane ka lyoh khyndew. Hynrei mynta pat nga wan peit da la ki jong ki khmat, nga ïohi ïa ka jingitynnad, ïa ki jingthaw kiba kordor jong U Blei katne ka itynnad. Te kaei kaba nga mut ban ong ïa phi long ba wan lang sha kane ka jaka, wan peit, ki bun ki jaka kiba itynnad kiba ngi lap kum ha Nongjrong bad kumta ter ter kaba ngi lap ki jaka kaba long kumne. Kane ruh ka dei kawei na ki jaka kaba itynnad bha kaba lah ban khring ym tang ïa ki trai shnong, ïa ki para Khasi, hynrei ïa ki nongwei ruh lehse ki lah ban don kiba sngewtynnad ban ïohi lada ngi ïa lam ban wan peit ïa kane ka jaka. Tang kumta hi kane ka jingwan ka jong ngi hangne nga sngew ba ka long ka jingïohnong kaba khraw ba ngi ïohi da la ki jong ki khmat ïa ka jingitynnad jong kane ka jaka. Te nga khot ïa phi ruh ba phin wan peit da la ki jong ki khmat ïa ka jingitynnad jong kane ka jaka. Here we go. Te khublei paralok baroh, sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel Bicky Baloin. Bad mynta ha kane ka vlog ngi don ka jingthmu ban leit kiew shatei shaneng, ngam tip don aïu. Te dang dum bha. Ngi la ïa mih dang step, ngi la ïa rest bha tang ba poi shane te la sngewthuh te leh. Uf. Te kitu ki dei ki dus kiba ïa wan lang. Hai. Hai, phai na ka jingshong. Hai, telat. Hai, pran. Trai ngin ym ïa babe lei mo, la ïa wan naduh na shnong katne katne te leh. Balei ngin babe? Ka jingchriam te ym long lut. Uf. Te kane ka dei ka lynti kaba ngi ïaid, kaba ngi mih nangtai na rum na surok. Bad ngan pyni ïa phi ynda haba la poi shatei shaneng. Te kine ki guy ruh ki la ïa thait. Uf. Te phi ïa phi la poi shatei shaneng mo ba ka long kumno. Oh. Tai bru leh ente kynjang. Wow. Ena duriaw. Slowly, slowly. Let's go. Chi jump ta. Hai. 100 ris, chobi. Ha? Ha ka sien ha ka bam. Ha ka tlot. Ha ka thngan. Ha ka thngan. Ani. Ha November la da khriat te le. Wow. Nice. Nasha. Oh. So nice. Te ngi la poi hangne bad une u bah uba ai slip, ngi la hap ban ïa shim slip shuwa. Nga mut it's for free tang ba. Ym ju don. Ju don free. Phew. Ta. Te baroh baroh sa wan sha kane jaka. Lada phi wan hangne tang 20 ka bai tiket, peit pat ïa ka jaka. Ka shong dor 80, 100, 200, 300. Uff. To. Biang ani nga rah tang 20 tyngka. Oh, 10, pyndap lem noh biang 10. Ka mane 100 nang long hai, di chana tadiang. Ju me free ma la thait eh. Ta ni ar nga thoh di 40. Te ba naduh mynno ba phi la khrong, nga mut ba dui nongwei la ba kha. Kren khyndiat ni. Katno baje phi, katno baje phi shait wan, wan am step? 3 baje, 3. 3 baje? Ta. Nangta pat de por ba leit phai haduh katno baje phi am? 7 baje ju step. 7 baje step. Man ka step beit. Phi ïa kylla duty ah. Oh. Lem no? Pyneh beit. Ju beit volunteer. To. Ka biang. Ta ka mut kane ka hap ha chnong Mawlangren. Mawlangren. Nga mut hap ha Kynshi. Ta daw dei leh trai chnong. Khublei ha. Uff. Uff. Ka hit ri katne me. Look at the view. Wow. Ka tbian palat kane ka lyoh. Wow. Thank you, kham sngewbha khyndiat khnang ban dup ïa bha ïa kane ka them. Oh, tukar don. Ïa kane ka dei ka ba. Ka lap bha kane ka dei ka. Jyrngam. Oh. Ni gai smat ni. Bang sana kulai. Oh. Ka sngi la sdang ban mih. Nangta kine ki dei ki dos kiba ïa wan enjoy da step. Wan step da step. Nangta. Oh. Halo tu weh. Tang ba ki ong kam best ruh mynta sngi dei. Ba duh. Oh, duh, duh. Oi, me. Ki ong kam best ruh mynta sngi mo. Suwa. Kata shathie. Sepngi. Ïa dei sha Lomo tradition dang mi. Jingbam khlung. Sino. To khublei, khublei bah. Te phi katno baje phi ïa mih na shnong mynne? Lai shiteng. Lai shiteng. Ani phi poi hangne katno baje? Poi ne saw shiteng. Saw shiteng. Shi kynta. Start saw shiteng. Shi kynta na shnong jong phi? Eh, shi kynta. Oh, te ka long kumno te ka wan kai hangne ha viewpoint? Eh, ka da subang ai sha sha. Ka subang sha sha. Na ka eng ka daw ba phi subang. Eh, subang jini lu am. Oh, to ka long kumno ka. Oh, luit bha. Luit wa long bong long bong wa. To ka biang te. Katno sien ba phi la wan hangne jaka? La saw sien ta. Saw sien ta? Eh, pat dap re. Eh, snem, pat dap re. Snem aïu ba phi wan nyngkong? Snem 2022. 2022. 2023. 2024, 2025. Te naduh mynno ba phi la bna ba ka la viral kane jaka? Ba bna 2022 trai. Te bna nyngkong nyngkong. Te haba phi wan sha jaka pat phi sngew kumno ïa la jong? Sngew fresh bha ka jabieng. Sngew fresh bha ka jabieng. Eh, ka jingmut jingkyrpad ki her jngai. To ka biang. Te kaei kaba phi kwah ban ong ïa ki paralok ba kin ïa. Paralok. Kaei kaba phi kwah ban ong ïa ki paralok ban wan sha kane ka, oh, haba phi wan sha kane ka jaka te. Lehse phi kwah ïa ki paralok jong phi ba phin khot lane ba kin ïa wan lang sha kane jaka. Namar ba ka itynnad bha, ka khring bha ïa ki paidbah te kaei kaba phi kwah ban ong na ka liang jong phi. Nga da shu ong ïa ki paralok ba ma da i jir bad la jong i khmut i khmat mai bu. Ka biang. Ka mai bu itynnad la phi jir ta hi phone jir ta hi mobile ïa ngi de. Te ka ler mo. Ka ler mai la da i jir la jong. Ka dei, ka dei. To. Ter jir la i jir saw la san la se pat dap re sa ang step ta jong mut ong ilat. To ka biang, ka biang. Te ka da ïa nujor bad kine ki sngi ba kine ki snem ba phi la wan. Ka kham biang mynta ne, ka kham biang mynta. Kham biang mynta bu i jir. Ya, de. Tip top ta. Kata da da tip top ha. Oh, to ka biang, ka biang. Te khublei shibun. Ya, khublei phi baroh ba. Sa dih suk, sa wan suk ta ma. Phi baroh sa dih suk. Ta, ta. Kane ka dei sha jrong jong une u lum hynrei lada ngi hiar shapoh pat i kumba ka don la ka level ka kyrdan jong kane ka jingkynjang jong kane jaka hangne haneng ka la shai sngi bha. Hynrei lada ngi hiar nangne shapoh pat nga phi shibit ka dang dum bha dang long kumba sngi ruh khlem pat mih. Te let's go, ngin peit shapoh. Imat dang hap ban ba torchlight lada ngin hiar shapoh. Sa sdang wan ka lo beit tu. Nangne ngi hiar wut wut. Poi sha jaka ba. Oh. Dum lo. Ani da peit napoh shnong pat. Napoh jong une u lo. Ka sngi khlem pat i bha. Stay di shajrong. Shane di shapoh. Stay ki sah ki ramhah. Shane pat ki sah ki briew. Ni ni surok ba. Ta nangne ni jaka queue station ne. Ka jan nangne tang kumba 10 minit station neng lada ngi ïaid da ka kjat. Ni na surok ba kali da kam lait eh. Ïa ban ïaid da ka kjat. Katno minit wa? 10 minit mo te neng. 10 minit. 10 minit la poi. 10 minit. 10 minit kynthei hana ki ong. Te la sngewthuh ba ka dang jan ma mo. Te tang kata hi na kane ka vlog, kane ka video kaba lyngkot. Te khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kawei ka video. Thank you. Sngi babha.